Halo, Pak. Halo. Halo. Nakuha ba ni si Menta hakani ka jing pen I ya ka jing don man se man kersan mo. Ya. Di nakaliang ka jonga nadai nani na po pen uslang. Di ka ngalarai ban sim ban ai ka jing kersan hakani ka MP election ka Menta. Ya u candidate jong ka VVP. Jong ka Voice of the People Party. Namar. Di nang ka hello via so. Hai, so. Di sim ya kerai Menta kamiet. Pan ai ka jing kersan ya ka Voice of the People Party. Lord ana Benta ka ni ka election MP. Ka benkong bang iba ngala sim ngala perhat ha ngala dapuson ha gede ba kini kam I ba Voice of People Party ha ba ki pe ki no nyelam don ya ki no nyelam iba arden hamtam candidate jong ka VVP sir Dr. Vicky iba I ada jinglong view ada jinglong candidate iba dan kanu ke jingken tho ayat satu ka campaign keleng-keleng iba dan kanu ke jingken tho re ikren de tik tang ekonomi le lo kata ba rok parti dan jingken tho ka Voice of the People Party sure no re directly kila tho kila kena tang yo persen dong kani ke parti ini itu ba kikwa ban kediano kiwe ki parti kiwa ban kediano lani kita hidup borno ya persen yang Voice of the People Party dia kiklet no Dr. Vicky ba in perhati ba in kiklet no ba idai mai candidate jong ka VVP di ba kita nyala iba arden sat kiwe parti dan sak tho kata iba ki haga jinya nanti hak campaign jong Indon ke jing tho yan ni le lo kata katong rim ka bang ayo isa Dr. Vicky ba ide candidate biang tam pangala sim ya karai an ai ke jing kersan BPP kada lo kata katong rim ladang thai khinyan sepang ke jingang lista ladang thai khin saka kerdan puli wadit bang dia rung hang tei hapo parlimen penyetai penyetai ka jelai bat ya ka jat bendrio hawi dei bat kani ka benta mai ibang the Voice of the People Party dei ka we ka parti ka batmai nila ban ong ka batmai ha kani ka election MP ban hindrai sampai yakin leader yakin ngelam tibadan hapo ka parti dei kiro dan burom paling yang kiro dan burom nama tuabun hi dei ki lecturer dei professor dei ki assistant professor punta ta dei hello kata kanongren abangai bakini kino ngelam dan gejung kermen dei kini kino ngelam jong PVP ya vision ni kesinyo ke jonga ba kino hikai kumbaki hikai school kumbaki hikai college kumbaki hikai pakin sai haja ni pada ngala pejut ya ki video ki social media ya ki kino tanda ya baru parti indai ngayo bakwek ki parti kadon bejing thok kajing dan bejing lamle namar lada cipeni lada ka Voice of the People Party ka peni ya kata ba ka cela jongi poi kadai ka berduk katkum ka khana samari katkum ka census ka lami no katkum ka katkum ka na statistik ka balayo bakas jela jongi kadai ka berduk hapo ria ini kue ki parti habang pensiun nongren si ong bakam duk inget dapat tene inget dapat jingthok ada punta naman nilayo barok hiba kejela nigalaya
kedai kebeduk. Ni kubur ni ya kata. Lembaga statistik. Thì như thường niên lembaga statistik kat kum ke jingyo I ke jong kat kum ke jingyo I statistik jong dari India. Thì dan ông hisimet namdan ganu kajing perkhat lani ba kinong yelam jong BVP kinchit kelai opai bak. Kata kedai kajing I ke jonga ngala dep ong yang kumbaban yang kajing ong kumbamen ba kinong yelam jong BVP kinamla bancet syukur ya kipat bak. Namar kidai kinong hikai kimla bancet kelai ya kikena. Kata kedai kajing I ke jonga. Kini ke kita berok ke demi kedai fake news ni ki khabar lamle ba jumlah bantiang kum cepat ba ke perkhat ha te perkhat ha namar ba VVP kan namla ban shit kelai cepat ba sama pin ong bentar kalau saya ngaso wait ban ong ban in ai ke jing kersam ke VVP ling ba kita kimat ba kalap tempau hangi namar ayo I balada kedon hapok Delhi kedai kebor kebah klaim bor tam hapok Delhi hapok parlimen dan perkhat yakimat ki jura jong bejai bendrio bahat ki pajba nong song jong kathan jong gari wat kejai bendrio hi bahap hapok ki lai pun rekri konstitusi jong Shillong Kerpan iki batin ai ke jing kesan la syai kesini. Ya ke Voice of People Party. Ya ke Basuan hak syab jong pra.